hadin katu katne teli kisnam jong ka jingrawa banyo no ya ka CNRD block ka batmai syakithany umden Haribhoi district ka babaro kinong yalam kathany kumju ru ki pajba kilakmi linti banyo no ya ka CNRD block ha umden namar ki babun ki jinge ki baki pajba kane kathany kimat na ka jingjingai jong ka block ka balapan hap ya kane kathany ha umling CNRD block kum ka jingai buddin batuat jingmut ke ka ba ka sarkar kalabu jing perkhat menta ka sengi na kaliang UMLA ka nongpo constituency uba Meral Bon Sim daladehi ulayalam ya kirang ba shnong kate ka thany ka ba kini kirang ba bat kinong yalam shnong kidon ha ka wei ka kenhun ka blatep kum ka nongklu mathan marmain development forum kilalit ya kendu ya deputy chief minister ka jela uba Prestun Tengsong ban pensngeu biang syau ya ka jingdon kam ka bakerki banyo no ya ka umden CNRD block bat na kaliang uba Prestun Tengsong ulaai ka jubab ka basyai syakinong yalam jong ka forum ban na kaliang jong u ula ong ba shen na kaliang ka office jong u deputy commissioner ka district Ribhoi kinlej ban jurep ya kisnong bat ban airu ka jingpen snguthu pajba lane ka public hearing syaki pajba shwa banyo ya ka umden CNRD block ha ka ba yedei bat ka jing tawa ka jungi naga benta badio no ya ka community and rural development block ka umden CNRD block ka ba mai angti po ka jaka ka jungi ya ka ba onsa pia ka kum di proposal na ka umling CNRD block ka bangi don bro kata ya gani ka kenhun menagaski laya senran lang dagi nong yalam jong ka forum ibu kentup yo ba Arnold Sengkli kum u presiden Pak Diren Kelin kum u sekretari la senran lang da Pak Im jong garaj nung telu Pak Vincent Sim ulung do jong garaj mathan bedon lang bat ngi Pak Regis Mangu kum ju ru kirang ba shnong gibi ki jungi ki balami khmat na gidi gilai tali garaj na garaj nung telu garaj mathan ban na garaj marman ki belaya don lang kumjuro bat kiwi kiri pok mat jongka dong berkathan jungi kiwalai dan rengkat bat ba kani kejing persang naga benta ban penjan ya kejing syakri naga sarkar syagi pajba ban yo no ya ka CNRD block bat mai omden kedi kamat ka ba ilaju ya keren hagi por ke bladem naga liang junga kum emeli ru ilaju ra kan kamat bat ngidap sukemen ka bakrau akaba gidon ya kene kejingnya trilang nadu kirat adu ki shnong ki nong yalam ki rurang ba ki long kebi ki samla baro ki ai kejing kersan ka bapura bar madaga sgi ka de delegation ka bagi layo bane kedu ru de gadak jong kejingnya trilang jong bubun ki balang ki pajba nong shnong ya ka balmi kmat lang ba ki rang ba shnong ki jungi ki bemat mi kmat ki shnong bat ngilayo ban pensngong hai bat ka pasngau tenat kalong ba ila sngap ya gejing appeal gejing kerpat marbagani ka application ya menteri rangba forum ngadep ban ai ya ka memorandum hagi por ke beladep kani ke gejing nang yai buddin na ka por ka por bat ngi sutu biang-biang kalong ka bokongsan ni hap ni kendu ya u sembut menteri rangba ba Prestun Tengsong iba page bakmi ya kani ka dong berkathan ke jongi bat ka jubam na i kolong ba snow tenat akaba ila endorse sya ka department akaba ila endorse sya deputy commissioner nakabta ban sedang no ban review biang akaba de bat kumno ban pentikna kino ki snong ki ban hap hakane ka block ka batmai bat ru hagaju ka por ru ban nang wat ya ka jaka ka babit ka babiang bat kani nakaliang jongi ngila ban siat hakane dor bar snong kiba hap hapo uput usam kiba khamjan hapo kumden area bat kila don kat to kan itli snong kibala aya ka offer nam taga jakaru ngidap di sukemen ni kani bat ngangi scam ba kani jing pen jing persang na ka benta ban penjan di syakri upat ba ban mi no ya kani kumden sidari blok ki snong kilong dagi spa atli kiban kentup hang ni maruya menta ka umling blok ka don kumba arspa arpo lai arp sautli ki snong kala he bah ka blok di gawe ni blok behek tam Haribhoi bat kani kejing dawa kejong ngilang baro kedi namta kejing mentoy jong pajba bubun walang kata kedi kejing temu jong ni delegation kejong ni
nagaliang jong i deputy chief minister jubab ko jong i kalong ko bos ngotenat bat pa ila dos kumtu ha ka bangin sebut din nagaliang jong au MLA ila benset dengan budin ban pedbet penbiang ikot keslah bat ru ban ya tre rengkat bat ka office deputy commissioner ban penbiang ya report nagaliang jong u kin pha chani ban penting kena ya ka jenglong jengman jong ki jaka ban ingi skep pada ka jing tilang barok jong kinong ilam senong kinong ilam raj kinong ilam hapok forum ka jing teli jong ingi skep ba shen ngin sa la ban yo ya ka deka blok ka ba mai da ka jing ya tre rengkat bat ka sorka mi wan ban mi khamat ya khamat jong pi pai pa beras ka ban ko e ka ya ko play ka dei ya UMD orang borong jumi nanti bisa konsep lembaga jengi lam jengi nado pasdam tak ada kelima kita iya ya lam ini kita kadau juga doa tanjui maka yang juga forum ini don lang bat ki rambak senong kisi imraj ki lembok raj juga lai teliki raj ni wan ban yang kendu ya isar terus tersong di chief minister jom ka surkar di kapang hi kabangi kendu i kadai lor pang ka ba nagalang joka forum ngila ya nadu islam ki baladap ka ba nagalang jongi ngila ada persenguru ngila ada IT ka memorandum ka jongi na banta berkrip ya ka blok dan ban thau thama ya ka blok hapo undan ka ba men kini ki ar lai balai tu ngila ada bane kendu ya iti mandang i minister ba lalek barim juga CNR di blok lembaga jengilam jongi MA jongi ya hadir kata ngila yo roban IT memorandum sya chief minister jongi i sar penar sama hakapor ba inaugurate ya ka block office sangke umling di mene nagaliang jongi ngila yo banyak kendu ya isa prostun nagalang jongi gi klem shong thai ka pumot hadu tang yai bodin bat ka jing bodin keci kalong hadu pengin dayo iru ya ka blok bat ka jing pa jongi ru ya ka government ka di kata ka government kan ay ya ka kan pia ya ka umling blok kum kalong mentai ka umling blok ka di ka blok ko le kum la brand dai shokmat ne ka umling blok ka di ka we ki blok le ya po industry ka than jongi city samden ka di ka than ka babun bagi sino lada pihak nak umling ka lada pihak nak umling ro ka sya ka umden sia di blok kisnong lam no kim dunaya ka cispa arpo nispa repo di ka shem jengi ru ya ki pa jungi nanti nanok kondo ki babun ki di kilo kondo man poi headquarters hapo umling ta ka daw no galang jungi ni waron ne ha panang ne na galang jungi asno kumen bangi yo ya ka jubab lengi yo ya ka jingkren hai isar tersong insan budin insan nang ya terakhir kat ban kalian jungi la kolaru ban pha ban tho show ban pha show dc ban sorbeno ek jaka ya jaka ban yo ban australia ka di blok lane don kam ban le public hearing na banta ban yo ban krit ka blok pertama yang te ya undan tenang galang jong ngi ngam don sipun ki ten e ka bangi kerpat ka e ka bangi kentu kalau pa ngi kerpat ya ko me ka de ka junu kam ka kerki ba nak ta ka dong ka ta jung te ba ta ka ju ko rengkat ba ka jung trilang baru MLA jungi ba ngila ban budin ne rengkat ka jung ilam ka jumpi ngi nagalang jungi ngin don rekat tapi na ta ka roi ka pa na ta ka ba ka dan jung ka pa jung